Islam yang sangat besar. Kini semua saya dengan semua semua tiga rumah itu first zero ID itu semua ini semua kini semua yang itu bagi koyar negara yang menjadi sekarang semua kali kementaan tadi begini semua undang-undang yang dikasih semua hati begini sekarang dari sekarang semua koyar itu Dari kami yang sudah untuk akan ketika distrik upaya di distrik mana ada kapalangan untuk state di mana ini dan distrik upaya dan distrik
Kalau blind space jaga blind space jaga blind space untuk lihat sesuatu dan kita harus jaga handuk kita harus mengelak itu Dingin. Cameraman Sony mo bro.
Ano yun? Ano? Lungto. Don't get on board. Ay, So, super siya. So, wapunta, pinigjaga ka sa kaman. Padam ay jaga badan sudi. Bagaimana dijaga sa jong, pilakan sa jong. Kini kalau kecil-kecil kabadengkang na kabenta cumi poro. Gakwa berkerpan na kecumi poro. Semua sumar bhai ke kampung jong ke ding meni. Nunggu penceksian kan. Kerpat kalian jong kebalang. Kebaar kalong ba. Hagan ka po jing syakri nga kerpat ipi sebab bu yang mobile phone kijongi haga flight mode bane haga po kasalen mode haga ni po ga benta hasyo bang yaban stang no yak jing syakri kijongi yang ni just sang ketiukurem jong idapat jana lingdo bat ibamut swastari ngako aban ai khublai kerpang yegi kimiki kpa jong ni ki khon samla ki bahing besam ki kha ki man ki balyo ban pen he pen san yeki
hadu bikin poi hakane kayeng ka bakentang jong truai ban pendap yakni kam ka bakentang ngai kuble EJP bat ni sokmen sibon hakane ka por pementa katni ki don ki pastor ki evangelist ki rangba balang na ki atli ki balang ki longkme ki khon samla ki perlok ki prajor ka jingdon jongpi ka longkan ni ka por ka pinsaki yang ni ka sngi ka bakrau jadi ki khon samla ki baet nagi atli ki longyeng ban nagi atli ki balang naga balang jong brem fiasam moklang bat naga balang jong brem fiasam na po mau reng kne ngakwa ban ai kre EJP iwei pe iwei haga kerteng bakyang tam jong trai Jisu kaktin ke jong brek ong kumne to jing song kurim kan long karun buram hapdeng barok ni hangu yo play hakan ka janme kabanggapan poi kumne ni nyok pastang no energy sakri ke jongi da ka jing ruai ka baning kong nakne kot ligdot play bukrau ba it nong thau ka perthei ye ka buram jongmeng iwan mapen pau kumam lapo try selang batkan thei kini angut menta ka jutang ki thau o buram jublei nirwa ye ro lang igen tiu nam ya udasur babang onda jing em jing ina perthei lalai hap nang biki angel nya ro lam thai nya rwai lang jirwai kun thop igen nge tho mari jirwai ka bangin ai ka buram so blei hadin madep ni jirwai akar pat Yai pastor G.A. Khashiyeng iblang pastor in charge jong ka balang play in klasa marketing in one sakmat bayong pinaktin jong play bat pingtan ka por ti jong troy ti hakan ka por menta akwa banyo banyeng lang tunyo pelwan jurwai Play ba crowd, play ba ye, nong tau ka pertei, ya ka buram jong me, iwan ban penpau, kumba mela botrai, shin rang bat kentei, kine angon mentau. Kajutan kita buram ya ublay ngirwaya rolam ngigentil nam ya nakisur baban anda jing enjongi na pertelalan ya ro thang than kumba thao ning con yu biwa ka birthday ya ka ni ka kam frai mela pen kentan na du pat per eden shin ram bat kentei jing yapi kawe ko kilon uburam ya ublay ngirwaya rolam ngigentiram ya nakisur babang anda jing em jongi na pertelalan hapeng bagi angel ya rotan haba mela don shi singa ka pertei hakana mela boy hapo shongkuren
Yaki samlaan balik kabadeng melager kuyaki kame batmensin uburam ya ublay girwaya rolan gigentil nam ya daki surbabang Honda jing in jongi na bertay lalang habling baki angel ngin yarot lentay Shwaya ka ban yo ban bo ha jing duwai an yo ya ban puli kat tu kan he ki benta na ka tin ka jang uplay tin cái dòng play có ông cung này bắt đầu try bao play lo ông ru bet bau tao breu un sa marway an thao yu ya kanang sumar lem kapapiang namat kata kain breu un ino ilau pa ba ila ka kemi ba bu un yai ne ba la ka tanga bat ki kinyai long ru ka wei ka do do ka jing song kurem kan long ka bedon burong hapdeng baro kani ka sni ka long ka bu trai ulo pelong ngin sat kemen bat ngin so kemen haka tu ngin bu haki jing duai ablai bu pa jungi bah peneng iwan ya ban aingu yame hagani ka no pa jong kani ka sni Bangila ya ka banya don kan ni hagani ka yeng ka bakantang ka jome ablay haga bagin yo ya ka ban sakhi ya ka ni ka jingkan tiu kurem ka badon burong jong kini ki arlot ki khon samla ba ite jong ka balang ni aingo ya me kin go try kana ba bha ka ba me melalong rengkat lam mat ka jing em ka jong ki ka ba melari bat melayalam ya ka lentiya ka jong ki ka ba man la ka sni Pat kham tam kan go try kan ba bha pikela la ya kan priang ye me ko try bo nong pen em bo nong sil spa ha ka jing em ka jong ki bat kom ki khon samla ki bali itho ye me ha ka jing em bat kom ki bala priang ye me kan go try la don ye ka thong ha ka jing em bat ka ta ka long ye ban job kan go try ha ka jing ai lenti ka jong ki kom ki khon samla ban yo kan go try ye ka jing kin tiu kurem ka badon boram hapdeng baro ni aingu kan go try nakabanta ka jing em ka jong ibamut asari bad jong idabet janai lingdo kan go try ki khon samla be it e jong ka balang ki bala lo kan go try kana ba bha ya ka ban ya ha kan ka lenti hapdeng jong ki jing e ki jing pinsoi ki jing tenju ki babun and re kan go try ka la ri khop ki kular ki jong me ha ka jing em ka jong ki Palmero penia syam penia kendo yaki kan go try kana ba bha ha ka por jom me hi ba ka ta ka jing dei jong ki kan go try kana ba bha ka jing e tu badan i wei kila la kan go try ban pen skam ya kata da ka wan kan go try kana ba bha ban ya thu hai ki yeng sam ba kam sum la kot tang ha ka yeng ka ba ki le wan and re kan go try ban khat ro ya ka balang kan go pa ya ka ban pen skam ban yo shu ya ka ban pen janai ya ka ni ka jing dei jong ki kan go try Naka jinga don benta kan go pa ka balang haka bangela dap kan go try kana ba bha ya ka jinga tek tin ka jongki ba melari ka jinga em ka jongki kan go pa ha do kan ni ka khlam mat
Pengin wan daga jing keman ya kawan pau kamat jong me rekat lambat ki. Pan sakhi ya kani ga jing job jong ki kin try ha ga jing at lenti jong ki. Kom ki khon samla ban yo ya ga jing shong korem ka badon buram. Ni ai ngo nam ta ki kmi ki pa kin try ki bala pan he pan san ki. Ban ni ai ngo ro ya ga balang kin try ka balang ga spiritual family ga jong ki. Ki bala yo kin try ban besap ja ya ki. Kin try ha ki ba bhaling ba ka tin ga ba em ga jong ni. Ban ha ka ni ka por kin try ka na ba bha ki bhayeng ki ba sam ki parangai kin try ka na ba bha rin kat lam bat ni ki shakri ki jong me. Ni don ha ka ni ka ski ka ban sa jeng ka ma ban sakhi. Ya ka jing job jong ki kin try ha ka ni ka ski ka begin yo ban tai ya ka ni ka long yeng ka ba thamai kin try ling ba. Ka ni ka lenti ka ba mlabo na ka ban ta jong ki kin try ban kiu ha yeng ka ba kan tang jong me. Ban yo ya ka ban pandap kin try ya ka jing teu kurem ka ba don buram. Bangida dwai kin try ka na ba bha ka jing alam ka jong me try. Ya ka ni ka por khampang e kin try yu shakri jong me. Ban yo ya ka ban pandap ya ka kam ka ba kan tang ha pedeng jong ha ka ni ka jan me. Krishan bor yu kin try ka na ba bha. Bat ka khu ka ni ka por jong jing shakri baro. Itu pen kan tang ban ngida IT hakiki ka ban bor jong me. Na ba ni ki pan baro daga jingai ha ka kateng ka jong uji sun na pen em. Amen. Ya ingo yo blay na maka jingkar khu ko jong blay. Hadin jong engagement nilayo panyakendu berabor berti khon samla ki baik ki atli ke balang. Bat kataru kejeslok ke bagi kendu berabor banyak ren banyak te. Hadin jong jimpen bena haki atli ki balang. Bat kamdon kenu ka jimpen wet. Nak kalian jenga apostle in charge ngalong bai lut pendap in kam hak ni kesmi bamenta. Ngaku aban ong. Kaktin ka jong blay. Nadu ka per eden. Kaya tu ingi bau blay la thau kan thai ba chinrang. Bab la pelong ya kata kajing kata jinga tho song kurem ka baning kong hak per eden. La jia ka baja, la sngosi la kemen. Hadu ka bakut ka jing im ke jongke. Ban ngai ngo yo blay, ba ka balang ka jong blay ru. Ni kum ka balang ka jong blay ni hikai bahaya ka benta. Ba ka ni ka kam ka ba kentang ka bagi khun samla, kitong kam ban ri la ka jong ka jing im. Ban nga so kemen sibun ya ki khun samla ki ba ki atli ki balang. Kibayo banpoy hadu kene kapor kabamanta. Hang jeslok ke jongi dang shen khatli kisngi. Hasom banyo ban poy kene kisngi kabakerpang. Ngaliyo slok jai batki. Bat ngaso kemen sibun. Kajinglong mechet ke jongki. Kilarang bah kilabiang bah. Bat ngaso kemen sibun ya kajing slok jongi bakal long kejim kerku. Tehak ni kapor menta nganyok man phashaki. Ngadang kat tu ni kejing kali ki bang nganyok man kali yaki hakan ni kapor menta. Hakan ni kapor kabamenta. Na kalian kabalang. Idan kat tu ni kejing kali keban kali yaki. Cenderang bat kita. Bat kami yang kijong kijing kisam kijong pi. Bat berapoi haduk kani kabenta. Bat kat ni ngidon. Bat sakhi yaki akan kisminta. Ke kebahoot. Ai kan long hoot. Ke ke em. Ai kan long em. Padu play iban kerku. Ai kabenta jong pi. Kecing kali kepeningkong. Yai bamut swastari. Hakadon menerupan bor ya pi. Pan pendek. Ya kan kecing kecing gurem mentagesni.
pastor Ramadan kali masuk hajung ahi. Bila kut jimut scam itu ke donor ke basisha. Ban simti. Yai dapat kenai lenggo. Ban long ke tengah ke bahok ke basisha jompi. Ikulah bakan i. Ban burom. Ban song ban sak ringkat pati. Kedua daduk niyo. Apa kemenis nosi. Duk neruspa. Pang nekot. Penalo jom i. Abinang perkat ke kemaipat. Haduk bang jiap kena penyakta jepi. Fikulari kan ni? Oh, ada kular. Dobe yoman kerku nak berjong pi. Dapat. Hatu don mana berpenbor ya pi. Berpendap ia kene kecil kurem mentagasni. Ya, pastor, rekomend TV. Bila kucing berskam. Adu renut ke basisha. Ban simti. Ibu mut suasari. Ban long utengah bahok ke basisha jongpi. Baik, pastor. Keluar ban i. Ban burong. Ban song ban sak rengkat padi. Laduk niyo. Apa kemenes nosi. Duk ni ruspa. Pang nekot. Penalo jong i. Bapinang perkat syuk tak kembali. Hadu. Baka jingyap kena penyakta jepi. Keluar moye kene. Baik, pastor, kulat. Hagan di kapor menta. Halor. Tiga keluar ke jongki. Ngeliok snow buat nisaki. Yang ke berkeluar hagan di kapor menta. Kulis pun. Yang kita ke jongki. Berkeliok ban ai. Pergi keluar ke jongki. Keliok ban ai ke di kapor menta. Nakuak pan kerpat ipi. Buru arnut. Bapin ai ke jinduai. Jongki songok yo play. Ban kumjuk ban bor no play. Asua bapin yo ban pendap. Ia kecetek ular hagan di kapor pemerintah. Nakuak pan kerpat ingin kipat lah barok mo. Semua long jar. Dua jar rut jongpi. Terbagai niki kun semla kena yo panduai. Dua. Kenrot berkodor di ayu ime ada sini kan dry. Ijin mastak ke jome kan berkodor di dry ke sisa dulu. Jadi semakin dry angka kuat di sini semakin dry jus berkodor dari amnya. Yang manusia menjabat sini kan berkodor yang mat wan macam itu mat beri macam dry. Mat yang me dry. Yang shim ini kecutang kan dry jus berkodor begitu. Tang ang kaweshin tata kerkuing ni baro dry jus berkodor. Ba kemudian sini baro syahmat dry jus berkodor. Ram itu rekam kaya kamu macam dry itu macam dry. Ini tiga macam dry jus. Tapi Islam macam dry. Minyak yang drink tak dry jus. Mensim ku cuma lak dry jus dia. Tak dry ram dry jus dia. Kalau sak cuma pertai dry jus dia. Tak syamit dry. Baru terakhir, seterku ini terakhir sekali. Terkui pun ini terakhir nyok terakhir sekali. Terkui pun nyok terakhir. Ya tiap orang ini terakhir. Lain, berisi. Amin. Pihak dari kapor mentang ini skor yang kejutang kapagete begini ai markal dia. Dengan kawan kerpat ru, ekstran he sebenye lang akan kapor mentang. Ngau babut syuasari. Ngayang ikan kapor. Ayang hang kapor. Atmat krim besem. Smat bayang asam. Di aliang kur aliang ka. Ki aryang kur ki aryang kha. Ilok kijor. Ilok ki jor. Kam tam e. Kam tam e. Atmat ublay. Smat ublay. Ban ai. Ban ai. Yang kejutang jonga hapi. Ya kejutang jonga hapi. I dapat jana dingdo. Bagan long. Bandong. Nga. Utunga. Ubashisha. Ubashisha. Bat ubahok. Bad ubahok. Jongpi. Jongpi. Ngan i jepi. Dan i jepi. Ngan burom jepi. Dan buram jepi. Ngan sumar jepi. Dan sumar jepi. Laba pang nikot. Bapang nikoi. Laba do niyo. Abadu niyo. Laba kemenis ngosi. Apa kemen ngosi. Bat nalor jongpi. Ban lo jongpi. Melam perkat syo. An berkat syu. Dakum waipan. Dak muepan. Nakulas kem. Akular skam. Pangan syong. Pangan syong. Ngan sa. Ansa. Ringkat lem. Ringkat lem. Bat pi. Bad pi. Chilenter. Shilenter. Isngi. Kisngi. Kacing im jonga. Kacang im jonga.
hadu bakajing yapi kena penyeklat anda penyeklat jangan napi yang anapi ki ai ki jonga ki ai ki jonga kinlong ki jongpi kinlong ki jongpi bat ki ai ki jongpi bat ki ai ki jongpi kinlong ki jonga kinlong ki jonga ngate ladi happy ate yala di happy dah kali ke jutang dah kene ke jutang untuk song krem tashong krem berkhoj padon buram padon buram menta kesni menta kasngi cipautrek chipodrik Raimart Raimat Arjar Akulril Arhajar Arfonril Akhmat Ahmad Isaki Isaki Katne Katni pada Khmat Ublay Bad Ahmad Ublay Kam Tam E Kam Tam E Ngaduai Ublay Aduai Ublay Un ai boringa Unai Boringa Pat pendep Ban Pendep yang ni jutang Yang ni Jutang kapangate pati Kapangate Bat Pi aga keteng jong Ublay pa Agar Teng Jong Ublay Kupa Ublay kon Ublay Kun Ublay musim bekol Ublay Mensim Bekoi amen Amen nga Nga ida bet janai ding do. yeng ke kapor Aja yang kini kepor. Akhmat ki biheng besem Akmat di bahayang pasem. ki aliang kur aliang kha Di adyang kur adyang kha. ki lok ki jor Di lok jor. Kam Tam E Ham tam e. Akhmat Ublay Akmat ublay. Pan ai Pan ai. yang jutang jonga happy Pan ai Pan ai. yang jutang Yaka jutang. jonga Jonga. happy Api. i Iba muchwasari. bagan long Bangan long. ketengah Katengah. bashisha Abashisha. bat bahok tong pi Pat bahok jong pi. ngan i je pi Ngan iet ye pi. ngan burom ye pi Ngan burom ye pi. ngan sumar ye pi Ngan sumar ye pi. laba pang ne koi Haba pang ni koit. laba du ne yo Haba du ni yo. laba kemendes ngosti Haba kemendis ngosli. bat na lord jong pi Pat nalor jong pi. ngan nom perkhat shu Ngan ampur katshu. ta kumbai pat Nak kumbai pat. ngan kular scam Nagular scam. bangan song ngan sa Bangan syongan sa. ringkat lem Tingkat lem. bat pi Pat pi. cylinder Silinter. isngi Isni. kaching em jonga Kacing em jonga. hadu Adu. bakajing ya pi Pakacing ya pi. kana penya klat Anda penya klat. yang na pi Jangan ki ai ki jonga ki e ki jonga. kin long ki jong pi Long ki jong pi. bat ki ai ki jong pi Pat ki e ki jong pi. kin long ki jonga Long ki jonga. ngate ila de pi Ngate e kini pi. da kene Da kani. jutang Kajutang. tong ting song krem Jong kacing syong krim. bukhoj Pakui. kapadan buram Abadan buram. mentah kesni Mata kesni. kipau tore Pau kumar terik maj. arajar Kerja atrilundril. akmat Akmat. isat ki Isaki. katne Katni. pada kmat ublay Pada akmat ublay. kam tam e Tam tam e. duai ha ublay Adu bai ha ublay. pun ai bor yang On ai bor ya nga. ban pendep Pan pendam. yang ni kecutang Ya kena kejutang. kapangate pat pi Sabang hati bat pi. aga keteng jong ublay pa Kakerteng blay pa. ublay kod Blay kun. ublay musim kod Blay mensiam bakoi. amen Amen. ni ayo yo ublay yo pan ai yang jutang jong ki markel dia bat kene ke sati hang ni kapor pat buskan yang jutang ke depan ke belam video pan play we pan dia kene kapor bangenda ini pan duai petang ini ke sati ko try jisu ba e nga ai ngo na kebenta itabet
Bat ibamut Pagkiliyo ko troy Ban ayak jitang jengki mat kalian Bat kidon ruk mentai ni kasati Ban pendeng iwai bat Kum kata di penskam Yang dijutang kebetek hari kesini Ngaduai ko troy Pagka pengentang ni kasati Haga kerteng di meuji sengipan di jenget Amen. Yang penting ini kesati api, Apendeng yang setia pi, kum kedak, pengasim ti api, palan penskam, an penskam, yang jutang, yang kejutang, keblete bati, pi, bangan long, utnga, bahok, babasisha jongpi. shisha jong pi. Yang penting ini kesati, Dapat yang ikan kesati. kum kedak tu kecing e, Kum kedak jong kecing iet. pakajing pedang kecong api, Pakai jeng pediang jong IP. apin long, Papin long. tengah, Tengah. bahok, Bahok. babasisha, Pasisha. jonga. Jonga. Nga pendeng ini kesati, Apendeng ikan kesati. api, Api. kum kedak, Kum kedak. pengasim ti api, Mengasim ti IP. papan penskam, Badun penskam. yang kejutang, Ya kejutang. keblete bati, Lente bapi. bangan long, Bangan long. tengah, Tengah. bahok, Bahok. babasisha, Bat basisha. jongpi. Jong pi. Nga pedang, Apendeng yang kesati, ini seti, kum kedak, kedak, tu kecing e, jong kejeng i, pakajing pedang, kejeng pediang, kejonga, kejonga, api, pi, ban long, bandong, tengah, tengah, bahok, bahok, babasisha, shisha jongpi. jong pi. Dongin dua. Roy Jisu e hagan ka pod mementa. Ni aingo na kabenta ibamot suasari bat idabat janai lingdo. Ilio ko troy. Ban ai ya kecutang jok song krim kabakot mat kalian. Bat kumjo ko troy. Ban penskam dan kisati ko troy. Akan kapor kerpu ko troy a troy jisbe kumbaglaban play ko troy hadu kabukot kecing jongki kan long iki troy ngaduai bangabuti aga keteng di meuji singipan di kecingai amen. Ya ayu yo play hagan kapor menta ibamut suasari bat idabat jenaling do kelio ban pendep penyate ya kejutang bat kumju banyak ai ya kesati mar kalian segui pergabenta kalong kinyo mentaban wan nikmat ya kabanyo ban sign ya ka register of marriage bat kumju ru hak certificate pementa yang kau ban kot iki kinyo ban wan hani kata kiswan keseluruhan.
tu hai kali kapor mentang kerpat ipi tung yang lang barok gamot inyo patanbe tung thap kilang barok kinyeng ya aingu yo play hagan kapor pementa bakini kelio on pendap yang kita stang ke jongki bat alor ke ka padaru kelio wan ai ke sti markeliang bat nang ka padaru kelio ban sign haga register jong ka marriage bat kumjuru haga certificate te ngadon ka jipunda hapdeng jongi haga ni ski shipau terek uprai march 8,800 ba ibamut suwa sari but itabe chanai lingdo kilalong shitnga tungi thap kisi sin pat yak ai kapa uplay ulapan yeso what I bopriu ulpan yakla amen hai kali kapor Kecil jong play ke ong kumne, to try na kerkuno yapi, unda sumar yapi, unda tingsain no lagi kemat halo jong pi, unda leis ne yapi, unda kentiu no lagi kemat halo jong pi, bat un ai kajing suk yapi, amen. Sebab song barok, okay. Hai kan ika por meminta. Isok men subon by pastor Rangba jengi. I pastor Kristen nongplo i don bangi ni kapor. Maka ban khot ye ban ai ya jing tuai ka ban ningkong. Bin tuai ni ka ying ka ba thamai ka ba tei ha ni ka ski pamenta. Tungin tuai. Uplay buk pa jongi badap da kajing I pakajing isnai. Ni da aingu ay me ka ne kasngi ka balong kasngi ka bakrao jong kini ki armut ki kon samla. Ibamut swasari badi dapet janai lengdo. Hagan ka jing ka bakantang kiliyo ban rung. Bad ban ai ka ne ka jutang jong kajing syongkorem ka bakhoj ka bahok hakmat jome uplay. Ye daingu ye ka jing em samla ka jongki ke ba mela dan ringkan baru kisi ke bala no ke la ye jame ke la shakru yame ke la long ki khon ke jome ke ba ye bat ki ba khango bat wat ye ka mon ka ba khot ke jome ye aingu ye me atrai ba kan ke sni ke li oban yeng hak maru paila bat kam tamakmat jeme play ban ai yang ada kejutan juga jing syong koren try bade ha kene por kene kelamat kene yoban tei kene jing kabat mai ke jongki ye da twaya try be ben kar khuye ki baror hot bad ba kenam klet ye kene kejutan ke ba kele ai I wei pan yarap ye ki bakin I khamba yarap ye ki bakin ye buram khamba yarap ye ki bakin ye sumar keliang Iwei pan kom bakila pan pau hakpat jungi kan kepor bat ngila sakhiru yaki baro try ngida dwai mandakar khuyaki ka jing ko jingkya mandakar khuyaki bakin eat kam hay mo blay kom ka long yeng ka long sam ka batma kemal ayaki kom bakila eat yaki por ka jilong samla bangi dwai nang ne sikmat kan nang eat kam hay mi kom ki kme kom ki pa jong kalong yin kristan kabala te he ga gesni ni twai bangin yo I ka buram jume play ka yin ka jonki ni yo I ka jing I ni yo I ka jing sok ka jume play baban kar khu man ya lam yaki baro ki sni ki por ka jing im jonki ho ya trai ni tip ni kin kan do ik chi bo ni ki jinge bada pedeng ki jinge
me don rengkat mami batki nama dai mami bala thau bala pelong yaki bat dai mami bala pelong yaki ke ying joki ke ke sngi men nomi no yaki ban men don rengkat batki ko try ni dua ya try men da kar khu yaki kala shan jisngi haka jingko jingkya men kar khu men pendap yaki haka jidon kam man ga sngi ka bam ke ti ka kup ka ban ngi dua kam tam iya ke jingkar khu ke jome baban ai ki kun kun thai kun chinrang haka ying ka jongki ban pelong ye ke ying ka jongki ka ba i jame ban ai ki shakri me play khampa ban ngi da dua ya try bit bakani kene ka sngi ke bai bamut bat idabet ken long shisha ki breu ki ba i jame ki long ki ba shakti jame bat barbor kin ai kin shakri me jisu nang penembe je ngi da dua ya try be bada duk ken ka sngi ka baneng kong bat shin antar ka jingim jongki ken ye ne ha ka jingi ken ye ne ha me play ba imodon bor bangin yo I me play ha ka jingim ka jongki bat bakin ang la ban long jinggur khu ya kala ka jong ka jing bat ya ka balang bada ke imlang ka salang ngi dwai atrai banda kerku de kerdo yaki nado ke degasi ni da dwai ye depan kentang yaki ha ke kertang ke jong blai kho blai man sama kho ke ke jing long blai ki mala hawe belong blai ke ke ying ke jong ki shilanta nado menta shirki bom jikon amen amen College Bone Pastor naduk mele naduk pastang dono tungau klong stam ngau ti state bahate tak belai nomor ba kalau sebut ni ke pastor ke bahasa dia tengah ngamla asyuk ban ai kami ki la pon gini ki sijong trai ke ke por menta College Bone pi ki pastor ba e ki rang ba ki bra ban krishan ke ke por menta te hakan ke por menta ba ka kenam tu e ke por ka ban khot no ek jiruai ka bakar pang ida laiti ki jiruai ke bakar pang ni ka por menta ka baning kong yo na ka district jaga music team khairim pedeng ka baar na ka balang ka jong blame ka sam mauring kneng ka balai na ka balang ka jong blame ka sam mauplang one iwei hadin iwei pat Shame,
Washington Jockey One when the marching white is so on high. He drive again and John
Yoroi trai. Nakalian ke jing samla belang belai mikya samau belang. Ipin pau ke jing singongu yo belai betapi ke bening dia ke kendau. Ya ke jing kerku ke jong trai ni ke benta kini ki arngut ki syakri ke jong u. Limba kini ki arngut ki syakri ke jong trai yo benda danlang ha kini ke ski. Benda sakhi lang ya kini ke ski. Ka bakir pang jong kini ki syakri ke jong trai. Naru ki bahayeng basam ki prabange bat kerpange ni ki syakri jong trai ki pastor ki evangelist ki baidan agni kapor akum gini ke jing syakri jongi yau trai ka bakintang nakalian jo jing sing samla ngi pen pau ke jing sngau komen bat sngau hi lagi benta imis tabat janailing do bat kerpange yai ba bamut shwasari ban solong we ni ki prabange de jongi hang ne mauflang bat bani shimental bat ngi mane krisyan mingi kum kabalang hagani krishnong mauflang Nagaliang jungi ke jing sing samla akwa ban bo ye phi ni ki kinten ker khu ker do daga kinten shnong mok lang na ki benta jong phi baro arngut ka ong siang samla blang bli mikhya sa mok lang ka ai khubli ker khu ker do ye phe imis dabat janai lingdo bat ye Mr. Bamut Shwasari pendaroi parum pare haga kamai ka kaji bat kham tam ya haga onglong mensim bat ka miat ka bukoit ka buklan to ubli onkur khu nagimenta ongphei baro arngut tena kaleang ka jing seng samla idon ye kini ki artli ki jing aisngo bha to we ke de ye ka ktien ka jong blai ya ka bagini ki shakri ki jong trai kin si yo man pendan kam ya ka abakin syam ya ka ban puli ya ka ban pendan kam ya ka kum kata ka wailam alyang serti baru hukum ukpu ban ba man pendam ya kajing yam makan jaman siam ban ngidan ru ya kani kajing ruai ka bakirpang na ki benta kini ki syakri ki jong trai ha kani ka por ka bamenta akhor kini ki samla kin sio ban ai kini ki jing soba bat kum juru ya kajing ruai ka bakirpang Luci. Check. Shisha, nong thaka berate, kum banilabu, shinrang bakente, Adam bakaen, haelen gishwam, jingin nilate, gawe gilanom, Gitrai kayim bagintay Hagaching longkut Baching in real blade Jinguna baro Pindat magihi Kumpaya baskan Gershan boyaki Mendagani Maroni long kisaki Dili arut minta Jutan kiate
ai trong mình tu thế ha kỳ nghề mà kim man ha in shep tin ya me la so la shitam ni ha ga shipa jingen ha mitra in yai shisha Mentagani kasi baru hilong kisaki kini anut menta judan kiaten tuan kerku menta tu kerku yaki atrai chingi chongi hami dan yai neklang jalan timlin diagi makin jok yajing penshoy mangasi harga ying jongki tu sim syaratrai jing ya jongki junong kanong wan mentakani kasih baru hilong kisaki kini aku minta judan kiaten Tuhan kerku minta tugerku yaki atrai chingi chongki hari kan yai neklam wai Yang ngô yêu lấy yang ni jeng ruai brightly ki belong ka jeng kerku kerpang ini ka jeng ka batmai hari ka ski bamanta ulai yo ban kerku na ka banta jongpi ban ka ngech kem ba phiru ki khon samla phinpot jak din chat jongkine ki khon ba e ki ba pendap hari ka ski Hadin juga jingas selok dia syam naki art lagi longyeng ngeri perkat kumnungin le ban ai ke tin ke jong ble te ngere shong le perkat bat ngila sokumen sibon pastor one shot de shooting ban IT hai bain ai ke khubor kabaning kong lani ka jingbam ka bakan jaman sim kabaning kong ya kali ka jing ka bathamai ka batte hani ka simanta lagi don menta hang ni shibon ki pastor hang ba ki jongi na yang ngech kam bobe yo ban ka khu na ba jong pi pastor ka podang sa baro ngai ti hai ban ai ka tin ka jong ble Nginong lang baro iroyo try. Reverend Richard Wajri iba pendep ia ganika kam ga bakentang naga benta jong kong dabet badi ba bamut ki senior pastor jong ga balang ki belong ki kpa ki jonga ki badon syadin jonga ki hemmen ki jonga ki pastor kumjo ki para ki bayadon hagne ko por ga bamenta ki ko evangelist ki jongaro ki ba la banedon ringkat hagne ko por shinrang bat kentei
ngakwa ban aingu yu blay nagabenta jong kene kapor kabakentang kene kapor kabo blay ulayalam yakini ki arngot ki syakri ki jong utrai larekam day ke jing yalam ga jong blay nginam la ban yo yakini ka por kabakum kane ban pendon burom ya ke kerteng ka jong utrai ngai kublai nagabenta ki kimi ki pa jong i bamot bat kumjo nagabenta jong i kong i mei jong i dabet ya ka jing duai ka jing yalam ga jong phi nagabenta ki khon ki kti ki jong phi but ngakwa ban ai kublai kerpang ye pastor hakshan u syakri jong utrai u bo blai lo yo ban pendon kam ban ai ka jing syakri hagini ki snem gi baladep badde hagapor jong phi nei aingo yo blai bo blai la kurkhu nagabenta jong gini ki arngot ting yai ka buram shutrai nagabenta ki ai baro kublai shibon nagabenta ki artli ki longying ki bala ong yanga bangan yo ban ai ka jing syakri nagatin ga jong blai hagabakum ga negapor ka benta ga bangakwa ban yeslo hagabakum ga negapor ngin ya pai na ga gospel kat kum u Lukas ka lenong ga banreu bat ngan pule hapi yak dkhot ka basau pu nyau bat ka basau pu pra iktin ga jung blai kong uei baro ubawan hanga bat ubayo sneu yakiktin jonga bat ubaleru yaki ngan pen i hapi yano usrem ulam kumubriu ubatay yakaying ubalati bat ubalangam jaleu bat ubalaseng nongrem halor umausiang di habala jia kajing shlei ka kala sho kertep yakadaga ying Henry kamla sho ban pen ki yaka naba la pen shong nongrim yaka halor umausiang kita gidei ki kentin nagaktin ka jung blai hagane ka por ka bamenta bat ngangai bakalong ying jong iba bamut sari bat ikong dabet janai lengdo kan long ying kaba ka eryon uslap ki jing bat ki jing yele kinomla ban pen ki yaka yoro yotrai namar lasdang laseng nongrem yaka haga jing yalam ga jumublai bat menta ki don haga ying ga bakentang ga jumutrai ban sedang ya ka long ying lani ka marriage ka khubor ga bangakwa ban yekren haga ne ga por ga bamenta ga long bamut sari bat damet dabet janai lengdo kaying kabakumno pinte bat ngan serap banjuba kaying kabakumno kabapi pidei bante ngabo hagaktin pareng ngasham ya gawai ka jingtho ka basngo tanat kabong built a miniature heaven kata ka kentin la sebona pedeng jongi ngipat juyo sneu ne ngela yo sneu yaka built a miniature heaven kabamot day ya ka beneng rit ha ka long ying ka long sem ga jongpi man la gaski ngapule bhai ka jingtho jong i reverend Billy Graham Bangashem ikren shapang kalong ying kalong sem kabahagaway kapor ikren bariong if you come to my house let a pinwan hagaying gajonga you will experience a miniature heaven kabamut kabneng kabarit hakilong ying kilong sem kristan gajongi Andrai ka jing hagini ki sngi ga bamenta ga long
Basibon ki long ying Kristan kim don ye ka jinglong jong ka beneng ha ki ying ki sem habong ka ying ka bakumno ngong ye phi te ye ka ne ka ying ka balong ka beneng ka baret ka bamut ka ying jong ki breu ki ba shisha ki jong blai i dabet bat ubamut ngalai tho ye ki nado badamret bat na ai ngo yo blai banga sakhi ye ka ne ka smi ka ba kerpang ka jongki bat ngas ngo scam ha ka donot ka jonga ba ki dei ki breu ki ba shisha ki jong ublai ki don ki bom shisha ro wala de ki don ha ka ministry ro ki don ki bom shisha Hendrai ngai ngoyo blai naga benta jong kini ki shakri ki jong utrai. Bat kata ka ying ka Bangladesh pan ong ka ba kum gano nga ong happy kata ka ying ka bariu blai. Miniature heaven ka bamut ka ying jong ki briu ki bariu blai ki ba wanra ya ka jinglong jong ka beneng ha ka long ying ka long sem ka jongki ni don kamban examine ya la ka jong ka jingin ha ga ne ka por ka bamenta bat ban ka li ya la di ha to ka jinglong jong ka beneng ka don nem ha ka long ying ka long sem ka jongi bat menta kami ka jingkli kumno ngin yo ya ka ying ka sem ka bariu blai bat nadu menta bamut bat dabet begin sedang yagane ka long ying ka jongpi dagane ka mat ka baningkong ladani kwa banyo ya ka long ying ka long sem ka bariu blai ka baningkong ka bangidon kam banle berkata ka long fellowship with God in a daily basis. Don gajinya selok baru blay man lagasni. Ladau Paul apostol wang pray without ceasing. Duai klem de pot kabamut wapen dukut yang kendri jong gajinya selok baru blay halakasri haga jingim ka jongpi. Ngas ngo tho kini gede ki por ki babon kam lar fikli yang aru ngong bon kam nakabenta jong piru baro ngi bon kam hendrei ublai namar bau ije yang abad yapi u ije yai bamut badi dabet kunta ukot yang abad yapi bangin don kata ka fellowship koinonia kajing ya selok baru blay in a triangle way nga try habaong triangle pismo to don lie dong on the pilayo kon tarangin sa ay dagaway pat kajing ya selok hendray menta ngong triangle fellowship kata kajing ya selok baru blay hakilay tuliki dong kadong ka baningkong ka bahakli pibo yu blay nang ta wanu bamut wan idabet but kini kilai ki selok every day. Don't miss that. Very simple. Kaba subhan larpi snap bat shashkor henry uji suong ba ukwa ia pi ban long kinong le yaga kaba pi pios ngau nganom expose sibon na try kelas ngoto kabaar bangin yo ya kalong ying kalong sem kabariuble haga jingruai sam ga bashispa ar popra ong ga tien ga jungblei long bala karku namar hangto ga kanten blessed don hangto but haga tien kasi ngila banong suku breu long bala karku ya ga yeng jongu bamot ga yeng jong ka dabet ladeki shepting yo try hallelujah
Lara pin study hagani ki sngi ki bamanta ngakwa ban ong happy don shibon ki longpa ki bam shepting yoblay don shibon ki longkmi ro ki bam shepting yoblay kan mali gane gawai ubriu lane ka briu ki ba shepting yoblay kinam not ban le ka no ka ba sniu na ka banta ka lok ka jongki na ka banta u lok u jongki na ka banta ki khon ki kti ki jongki perkhat mafi ki marjan ki marpa ki perlok ki perjor ki kur ki kha ki jongfi lerga don ka broken homes ka broken families ngakwa ban ong yapi because they don't fear God namar bakim shem la shepting yoblay ngarang perkhat kumne lari mei jong ai don hajan jonga manga beri lok jonga ngathrai nginam not ban yamai nginam not ban yekren gi kentin ki bamwanra ga jingkar ku why I respect my mother I respect my father kat notam nakabenta jong ki long ying ki long sen but ki long sensitive yaka jingdon rengkat ka jomutrai the presence of God ngakrai kam krau ka jingdon rengkat ka jumublay ban yaka jingdon ki kmi ki kpa hasanda jongi balai ngakren yaka ni mdei tangi gini ki arngot yang ilang baro we need to fear God lari shepting shishayo blay nginam pen men saw ya ka lok ka jangi nginam kren ki kentin ki basniu ya ka lok ka jangi ya ki lok ki jangi ya ki khon ki kti ki jangi ka don ka jingkular ha ka jingwai sam ka bashispa athopra if you fear God then he will bless you larangi shepting you blay te on karkhu yangi kabalai ke bangin ye pet hagane ke por ke bamanta this is practical ibamut bat hi dabet pidon laka jonga personality ti yagane ke personality ke jong pi hap ban adjust yaka baphin don yaka yin ke bariublay ngangek yagane ke way we need discipline but bangin don yaga discipline haga family ngabo yaga nega mat ka balai correct each other with love and careful use of words bangin yo yaga yenga sem ka barublay ka babek ka balong discipline ni don kam ban penbek iway especially na kapantag ni ki arngot yaki baladon ksiu ke baladon khon it's your choice kumno pi lenti hagini ki por ki baladep henry ka ne kalong na ka benta jongeni ki arngot ngalayo ban ya selok arpo artli ki snemu blay lo kurkhu yanga bangandon ha ka ministry ngai ngo yo blay ba si bon ki long kmi bat ki long pa ki bangala yo ban ya selok ban ya duai na ka benta jongki ngakwa ban ong happy yes they correct each other mdei baki klempen be iway pat kile e kata lado bamut upaw hakmat jong ka perthai ka yaro yo bamut lane ye dabet ngakwa ban ong yepi there is somebody there is someone don kabriu lane ubriu shalndet jong ka jing jong ka jongi Bani don't come ye ki breu ki ban correct yangi. Who's the best teacher? Kay kanong hikay ka babha, kanong penbet ka babha, unong penbet babha, like nagalok, like no lock. We have to do that. Te Henry probangit be kamtam ye kini ki arngot ngabo igdo ka kentin with love and careful use of words. Balay ngong kumta hagajing ye day shilok menta ti everything love baro menta kajing eat ka tapi ke babon belen kijing telot ki pok bat kumta ter but it will begin from tomorrow kan sedang nalula syai kajing yai lenti ka jongpi
Bad hang ta pin sio igen ye ka jing telot jong i debet ro ye ka jing telot jong i bamot. Bad dei ha ka bukum ka por ong ka tin ka jong blai uso jong men sem self control. Correct each other henry pendon kam ye ki kentin ki bantay. Pendon kam ye ki kentin ki ban wanra ka jing karku. Kiban ai ke jing sngai ye ki bayok sneu. Sometime kini ki spouses ki correct you lock with bitterness, with anger. Da ka jing bitar, da ka jing dam nang ta usin rang ro kumta. Nga kwa ban ong ye fi kata kanamwan ra ye ka jing karku. Ti kumanga ong pidon lagi jong ki personalities ke jong phi tengah kuai phi bapin long biblical number haba phi long biblical ban discipline ban yarap ban correct iwe kata ka yeng kan long ka yeng ka bareu play kamat kabasau be submissive tolong kiba pendem bat kibaya ko ngu iway pat ngatip shibon ke jingkren shapang ka marriage ba kalok ka day ban pendem bat kumta terter andre ngaperkhat haka spirituality haka jinglong ka jingim ka bakenjaman save ka Bible kong omdon Greek, omdon Jew, omdon kentay, omdon shinrang baro, nilong ki jo hau Jesus Christ. Ushinrang udon laga jong ka problem ka kentay ka don laga jong ka problem. We need each other. Pangakwaban ong happy. Ka yeng ka sem ka bariw blay shisha. Ka day ka yeng ka sem ka bakalok ka pendem hulok ka kongo yulok. Baru lokro usumit baru kongo ia kalok. Pingai ni pingai, that is the truth. Kata kadai kajin shisha. Kadang kapor ni perkat I'm a man. Ngadai ubrio. Lani ka kentero kalapanong I'm a woman. Ngalong ka brio. Tungin pendoi kita baro. Tungin wan hakajat jong ka ding thana ka jong Jesus Christ ngin pendem iwe bat ngin ya ko ngo iwe kata ka day kayeng kabariw balay hallelujah kamat kabasan kabingin ya pej hakane ko por ka bamenta ngaong kumnongin yo ay kayeng kabariw balay kaday kayeng kabasngotho iwe hakiliang baro. Ngalayo pan ye kerane kini ka arngut don't mind. Te I dabet imday briu iba bakren kum iba mot po. Te dabet ilong so slow kum tu kom kren mau plang jai I like that very much. Te bamut pat gajing kren jong isatay sa mau keneng kisto hi tuk hak du kom. Te I like both. Tinga syamba kini ki armut ki don laga jong kataka kajing perkhat kajing perdain kajong ki ka kren ka khana ibamut I kamlong outspoken. Ti babet ngatrai pisung thon dai babet that way. Ti on the pile ya don menta haga ju ga yeng. Menta lapan scam ya pi. Pile a long way. Now it is your time to learn. Bansha hikai iwe pat. But on the pila nang bansha hikai iwe pat. Kwa banong yepi. Hangta pinsa sngoto ba iwe pat. Kabangamut banbu hagaktin English kalonggane be teachable. Ngakan mau house nem arajar nriu ilok jongai don hangni tinamar ngi yatho prabanai la dep kada jing yatho te nga advice na shakmat at least they ban don shisnem tam ga jing yaya ban yasu tho highway so a lot of things she born ki ba and you have ban adjust
bangin sngotu iwe namar ba ngatrai pakna do ni kan mau kijing gi bangi kendo tingi haban solve ya kata problem kamut bangangam don problem na don problem namar kata I speak with authority now ban ong happy ba if we are teachable ladang ilong ki ba shahi kai pat iwe oh kata ka yeng kan dei ka yeng ka bareu play kadon ka por ulok uang ilok jongay smutho tapi pastor yang one say ilok pastor pitip une ulok jongay tu smutho yang pen sni men mehit pat kum tater ter tingang ong kum ne haswa bakan wan ka kum gata solve that problem as soon as possible namar ngi baro ngi don leki jong ki jing hai ki yeng ki sam ki jong Henry learn from each other shahikai iwei pat kamat ka banriu bat ka bakhaddo ka yeng ka barriu blai ka dei ka yeng ka ba shakri blai yero yo try ibamut Siposnem ngala deu pastor jong i nang tai debate only 1 year tang pitang rit hagdo ga por te nga ai ngo yo blay bau blay ula bat scam yaki bat kiro kila bat scam yo blay don ki jing duai ki bong kum nei aji su bat scam yanga haka jing long samla jonga nrenga kwa ban ong happy mdei tang bau blay un bat yapi ma piro bat yo blay amen mangiro ngai ban bat yo blay kalong kum gitu ki breu sometime ni kublay padon gitu ki breu ki ba shubat senjor ya kti jong kabangam da bang ban yo kublay I want to shake hand but right ya kti jong I like it ti haka jing emba kan jaman semro haba piong try but scam yanga piro but scam yo blay bon ki samla ki bam shamla bat scam you blay kitlor no when you pray kan ma kan ko ang try ya rap yanga bangan bat scam ye bana ai ngo you blay bo blay la bat scam yaki namar ki shakri yo bat makiro ki la bat scam you blay God bless you habong kayeng ka ba shakri ngan batay tang kandiat artali ki minute ban shakri ka bamot ban le ka ban ai jing mentoy ki way nang kong ni shakri ni ai ka burom show try bar kabar ni shakri iway ka bamot shakri yai dabet shakri yai bamot bar haba phi don ye ka donot ka mensem shakri ngakwa ban ong ye phi pen det king ya ka ka bo jisu ukwa yangi bangin long kum ki kristan bat kum ki long ying long sem ki bariublay bangi day ban ya shakri iway not only to command bon ba ngan ye to ye phi ki bariu ki bakam don voice ki hukum ya ka lock hukum ya lock no ngong serve each other shakri iway but pin yo bagada ka yeng kan last till the end ublen kurku na ka banta ka purom ka jong amen kat no ka pendap da jingkemen ka bakrau wan yo snow ji kai ne ka tin ka jong blai ka balong sha ka jing ku om tang ya ka yeng ka bathamai rei nam da jingi ru ki ji ba dan la ka jong ka long jeng ka long sam te ha ka ni ka por ka bamanta ka ban khot yengi baro tung yo ban duai ye ki jing yo snow jongi ji ruai nge yo snow ka tin ka jong blai bat kai baro ka ban yo pendap ha ka ni ka ski bar kerpang bahkan ke sini shipauterik jong brai march ar hajar ar punreu la yo bantai ye ke yeng ke bathamai ka yeng jong debat chanai lingdo bat bamut swasari nina ban ai kapisat ka bang tatarter
Nek ai ka ba kham khrau ka bangat snow ka long yin kersan yang ni ka yin ka ba thamai ha ka jing duai ka jongi te ha ka ni ka por ting yo ban duai lang try ji saba e ngai ngo try yi ka tin ka ba im ka jome ka try ka ba long ka jing kar khu na ka banta jong ni ka yin ka ba thamai ka ji saba e but kerpang ru ko try yangi ki bla don la ka jong ka family ko try ji saba ya ingo ya kajin ruai ko try ji seba kador dengki khon samla ko try kerkhu ko try ji seba e yang ni kajin ruai ke bakar pang ya rap ko try dan pejongki ko try ji seba bagin ki khon ru kinang e kinang sakri me ko try ji seba kador kiru kin sliang kin trang ko try ji seba ya ke bajaban poi ya ke mutang jong me kin pendap ko try ji seba ya kajin song krem ko khoi ba kentang ko try kerkhu ko try na bajongi baro ki biak ban sakhi ha ka sngi ko try ya ke ne ka jing ba tai ha ka sngi ko try kerkhu do men sem ba ko chome na duai ba ga puti ha ka kerteng ji me ji sebe ni pan de chingai amen ha ka ni ka por se ban man penwai au ka man khat na ka liang jo ka jing ki kan thai ban ai ka chi pat pastor badan buram mat ki pastor ki bayadan hang ni bro ngis ngautu bakibun ki balaiwan ban sakilem ya kini kakam kajing kerpa nakal yang jongi ke yeng kalong ba ondala wai kini ka jingiseng ondala dep ki kambaro sobhava pinyelai lang syayeng idabet janai lengdo ini de jing kerpat ibarat ya baro itu ki balaiwan man sakilang hak nixing kublai shibo ni jing pentep te hakan ka por menta sama yo pinwai no ya kan ka jing shakri nga ko ban ai kublai kerpang ye phi baro ka jing don jong phi hakan ka sngi ban saki kalong ka jing kerkhu kerpang iki pastor nangelap kirang ba balang kalong ka jing kershan na ka banta ka jong phi yangi ki khon samla kerpang yangi ki khon samla argot hagri sngi bamenta kacik mentep kalong kumne ka toilet ka don skani ka liang kamon chinga ji kinthai bat skaliang ka diang kadai jogishendra nya ban penwai no ya ka ni ka jing shakri jongi dak jing ruai ka baar ablay me nong thau me nong bo ya ka long kha long man hame ngon gerpu wan kerpat wan ngo bamen penroi penman try to one kerku ring hajan seme to ai begini baro arngot kin yai it e yame kini ki nyok ban song nama kani juruai ka long ka juruai ka ba nyok ban kerku iki but ya ko man on la dep sobha wan panjami kian kat tu kani bentai ka bangin yo ban le hagane ka jing mane te au ka ban khot inam jirwai yo nyalam ban adin ba ko jirwai nge sokomen shibon ye street tree jing ka pastor fellowship dan kat bangi hagane ka por Reverend Dr. Eskis Imle in one shakmat yo ba yo ban duai bat kom jo ban korku ban wai tung duai bijeng Ablay me long thao me no ya kalong man ringi wan kerpat wan no wan ben roi ben man
Try doan kerku ring ajan syami to ai bat kini baro arun kim yai i e yami Jisu ba i ki hava eryon kisho bakine ke kam it yame ami ban yai snow try to one ring aja syami to ai bakine baro arun kim yai i e yami dai mamehi atrai Jisu kajing im kajing su dai mamekas pajing keku la shitam ne lasu try doan kerku ring ajan syami to ai bakine baro arun kin yai i e yami tong ini doai au ble baruk pa jengi bahabning ngiwan manai ngo yeme namar bemele don ringkat bat kane ka kanta jongane ka janmet hakabakini ki kon samlai ki yoban yeng ya ka ban pendep ya ka jingete jutang jong ka jing shong korem ka bakhoi bat ka badan boram hak bau shakri jome ula pendep hakane ka janmet ko trai ngai ngu eme na ka banta ki ne ki artli ki long yeng ki bamame ko trai melakar khui ki hakabaki kon ki jong ki penyo yakane ka pansngiat jong ka boram hakane ka janmet ko trai bat melakar khui ki hakabaki lapan kre kat kane ka jing pendan borame ka kerteng ka jong me lang baki kon ki jong ki ko trai badu pai lang jong me ru ko trai ngia don bentalang hakane ko por ban sakhi ban duai bat ban kar khui ki ko trai ban ngat duai ya ka jing don ring kat ka jong me aboy jonga wat ka mariang ru hakane ka janmet ka don benta ban kar khui ki atrai ki sakhi yakini ki khon samla ki be e jong ka balang bat kum juro ki jingkar khu ki bakan jamin sem ka banglio sngaw ne ka tien jong me kinong ka bor na ka benta ka jinyalanti jong ka jing em ka jong ki ko trai to nang long ringkat nang ne shakmat hakabaki sedang bante yakini ka long ye long sam ka bat mai namar bakilat te haka karteng ka jong me to kar khu ya kala wei jong ka jing em ka jong ki kar khu ru yengi haka bangin selit phai no nang ne da ka jing don ringkat ka jong me ato ai ba ka jing ai e ka jung Jesus Christ about try ka jing e ba ka jong blay kwana bom jikot lembat ka jing slok ka jong min sem ba khoi to ai ba kini lai ki belong way blay kini ai long ringkat na ka banta kini ki kon samla ki balas dang bante ya kini ka long yu long sem nadu bante ka singi bad hadu ka bakot jong ka jing em men lo ringkat ru na ka banta ki to ki kon samla ki bo bon ki bala pendep bat ki ban sa pendep ya ki jing tho shong korim ka ba khoj bat ka badan ram men angkar khui ki be bon ki kon samla jong ka balang bakin yat na kini ka jo kalanti nadu menta bat sa bom bom ju kodro amen Dia kini ka por ka menta
in yo ban khoblei ban kerkhu ni jing ban thamai te ngako ban ong mangi ki pastor ki nong toy nak ne ka sai baro kidang ki pastor ni sai ke sabawan sene bat khndiat nak liang je ka jing senrang ban kan thei namar ba nom tu i ka por ong yam pendap kham kloi kidang lu jing sendur ka blaya ban bu ha ka benta te snop ha ngako ban kerpat i pigi pram ngai so ban nesha khndiat Dan ki pastor di badan satu sama hawan semua akan pak.
ngilang belum itu. Thank you.